Ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8. Namar kata mynta ym don ka jingpynrem ïa kita kiba ha u Khrist Jisu, ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum u Mynsiem. Namar kata ka hukum ka jong u Mynsiem ka jingim ha u Khrist Jisu ka la pyllait ïa nga na kata ka hukum ka jong ka pop bad ka jong ka jingïap. Namar ïa kata kaba ka hukum kam shym lah ban leh, naba ka la tlot na kata ka doh, U Blei, da kaba u la phah ïa u Khun jong u hi ha ka dur ka doh pop, bad ban long ka jingkñia namar ka pop, u la pynrem ïa ka pop ha kata ka doh. Bad kumta, yn ïoh pyndep ïa ka jingdawa jong kata ka hukum ha ngi, kiba ïaid ym katba kum ka doh, hynrei katba kum u Mynsiem. Namar kita kiba long katba kum ka doh, ki ïai mut brai ïa kiei kiei ruh ki jong kata ka doh. Hynrei kita kiba long katba kum u Mynsiem, ïa kiei kiei ruh ki jong uta u Mynsiem. Namar ka jingïai mut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingïap. Hynrei ka jingïai mut brai ka jong kata ka Mynsiem ka long ka jingim bad ka jingsuk keiñ. Naba kata ka jingïai mut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei. Namar kam pynhapoh ïa lade ïa ka hukum U Blei, lymne shisha kam lah keiñ. Kumta te kita kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei ma phi phim long ha ka doh, hynrei ha u Mynsiem, lada u Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. Hynrei lada uno uno ruh um don u Mynsiem U Khrist, uta keiñ um long u jong u. Bad lada u Khrist u don hapoh jong phi, kata ka met ka long kaba ïap namar ka pop, hynrei kata ka mynsiem ka long ka jingim namar ka hok. Hynrei lada u Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa u Jisu na kiba ïap u shong sah hapoh jong phi, uta uba la pynmihpat ïa u Khrist na kiba ïap un pynlong im ruh ïa kita ki met ba ïap jong phi da uta u Mynsiem jong uba shong sah hapoh jong phi. Kumta te, ko para bangeit, ngi long ki nongkitram, ym na kata ka doh, ïa kaban im katba kum ka doh. Namar lada phi im katba kum ka doh, phin ïap noh keiñ. Hynrei lada phi pynïap troiñ da u Mynsiem ïa ki jingleh ki jong kata ka met, phin im keiñ. Namar kat kiba la ïalam da u Mynsiem U Blei, kita keiñ ki long ki khun U Blei. Namar phim shym la pdiang ïa ka mynsiem ka jinglong mraw pat ïa kaban sheptieng, hynrei phi la pdiang ïa u Mynsiem ka jingtyngkhun, da uba ngi ïam kyrpad, Abba, ko Pa. Uta u Mynsiem hi keiñ u ïaphla shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngi long ki khun U Blei. Kumta lada ngi long ki khun, ngi long ki nongïoh pateng ruh, ki nongïoh pateng U Blei keiñ, bad ki nongïoh pateng lem bad u Khrist te. Lada shisha ngi ïa shah shitom lem bad u, yn ïoh pyndonburom lem ïa ngi ruh bad u. Namar nga kheiñ ba kita ki jingshah shitom ki jong ka pyrthei sngi kaba mynta kim long ei ei ruh em ban ïanujor bad kata ka burom kaban sa pynpaw ha ngi. Namar kata ka jingkhmih kyrmen kmang ka jong ka jingthaw ka khmih lynti hir hir ïa kane ka jingpynpaw ïa ki khun U Blei. Namar ïa kata ka jingthaw la pynlong hapoh ka jingthala, ym da la ka mon hi, hynrei da uta uba la pynhapoh ïa ka, ha ka jingkyrmen ba yn pyllait noh ïa kata ka jingthaw hi ruh na kata ka jinglong mraw hapoh kata ka jingpyut sha ka jinglaitluid ka burom kita ki khun U Blei. Namar ngi ïa tip ba ka jingpynlong baroh kawei ka ïa ud lang bad ka ïa suhkhun lang haduh mynta. Bad ym tang kata, hynrei ma ngi hi ruh kiba don ki soh nyngkong jong u Mynsiem, wat ma ngi hi keiñ ngi ïa ud sat hapoh lade hi, da kaba ap khmih hir hir ïa ka jingtyngkhun kaba long ka jingsiewspah ïa ka met jong ngi. Namar ha ka jingkyrmen la pynim ïa ngi, hynrei ka jingkyrmen ïa kaba ïohi kam long ka jingkyrmen. Namar ïa kata ba uno uno ruh u ïohi, kumno u kyrmen pat ïa kata? Hynrei lada ngi kyrmen ïa kata kaba ngim ïohi, te da kaba ïaishah ngi khmih lynti ïa kata. Kumjuh de u Mynsiem ruh u ïarap lem ïa ka jingtlot jong ngi. Namar ïa kaei ngin duwai kat kaban dei biang, ngim tip shuh. Hynrei shisha uta u Mynsiem hi u kyrpad na ka bynta jong ngi ha ki jingud hir hir ki bym lah long. Hynrei uta keiñ uba ïit ïa ki dohnud u ithuh kaei kata ka jingmut ka jong u Mynsiem, naba u kyrpad na ka bynta ki riewkhuid katba kum ka mon U Blei. Bad ngi ïa tip ruh ba kiei kiei baroh ki ïa trei lem ïa kaban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ ïa kiba la khot katba kum ka jingthmu jong u. Namar ïa kiba u la ithuh lypa, u la thmu lypa ruh ban long kiba shi dur keiñ bad ka dur ka jong u Khun jong u, ba un ïoh long uba la kha nyngkong hapdeng kiba bun ki para. Bad ïa kiba u la thmu lypa, ïa kita u la khot ruh. Bad ïa kiba u la khot, ïa kita u la pynksan ruh. Te ïa kiba u la pynksan, ïa kita u la pyndon burom ruh. Kumno te ngin ïa ong ïa kine kiei kiei ruh? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uban ïaleh bad ngi? Uta u bym shym la bynnud wat ïa la u Khun jong u hi, hynrei u la aiti noh ïa u na ka bynta jong ngi baroh, kumno te un ym ai lem bad u ruh ïa kiei kiei baroh ha ngi? Uei uban mudui ïa kiba la jied ki jong U Blei? Dei U Blei keiñ uba pynksan. Uei uta uba pynrem? Dei U Khrist uba la ïap, shisha khamtam keiñ uba la mihpat ruh, uba long ruh sha ka kti kamon U Blei, uba ïa ïasaid ruh na ka bynta jong ngi. Uei uban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot, lane ka shipa, lane ka jingpynshitom beiñ, lane ka jingthngan, lane ka jinglyngkhuid, lane ka jingma, lane ka waitlam? Katkum ba la thoh, na ka bynta jong me la dang pynïap ïa ngi baroh shisngi, la ñiew ïa ngi kum ki langbrot ïa ka jingpynïap. Hynrei ha kine kiei kiei baroh keiñ ngi jop thiaw da uta uba la ïeit ïa ngi. Namar nga ngeit skhem ba ka jingïap, lymne ka jingim, lymne ki angel, lymne ki nongsynshar, lymne kiba don bor, lymne kiei kiei ruh kiba long mynta, lymne kiei kiei ruh kiban sa long, lymne ka jingjrong, lymne ka jingjylliew, lymne kaei kaei ruh kawei pat ka jingthaw, kan ym lah keiñ ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba ha U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi.